La pyllait paidbah ïa ka jingrwai music video ba la ai kyrteng ka Wahriew Tur Rispad ha ka 14 tarik u Nohprah 2020 ha Shillong Press Club. Ïa kane ka jingrwai la shna bad rwai da i Bah Banker Kharkongor bad i DJ Atonix bad ïa ka jingshad pat la ïashim bynta da i Kong Ridalin Sohtun bad i Kong Rebecca Nongsiej. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah da i I S Japang, Acting Sordar jong ka Sohbar Sordarship, bad ha kajuh ka por kum u Chairman Joint Committee Elaka Sohbar bad Elaka Nongjri, bad ha kajuh ka por la ïadon lang i Bah Ksanboklang Kharshiing, Secretary Elaka Sohbar. Ïa kane ka jingrwai yn pyllait ruh ha ka YouTube channel kaba kyrteng Banker Kharkongor u Kaitor. Jingrwai kaba nga la thaw shaphang ka Wahriew Tourist Spot. Te ïa kane ka jingrwai jingshisha nga rwai ha ka program kaba la pynlong da ka, mo, Joint Committee jong Elaka Sohbar bad Elaka Nongjri ha ka program kaba la dep dang mynta kane ka taïew kiba la dep. Te nga la shu ïoh idea pat ba ngan shna syndon da ka video ban pynsahnam syndon ïa kato ka jaka Wahriew bad ban pynkynmaw ïa ki briew ban ym bret jaboh, ban ym pynjaboh ïa ki jaka jngohkai. Te kata hi ka jingthmu jong kane ka jingrwai, ban pynkynmaw ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka bad ruh ban ym ïa leh jakhlia ïa kine ki tourist spot. Te ïa kane ka jingrwai, ïa ka music la leh da i DJ Atonix, ïa ki kyntien jingrwai, ka sur jingrwai la leh hi da ma nga Banker Kharkongor. Bad ki don ki arngut ki nongshad ki don hangne, iwei dei i Ridalin Sohtun bad iwei i dei i Rebecca Nongsiej, kiba long ki nongshad ha kane ka video jingrwai ba kyrteng Wahriew Tourist Spot. Ngi la long man kawei na ki tourist spot ki ban khring ïa ki nongwan jngohkai ha ka jaka ka jong ngi. Bad ngi sngewthuh shai ba ngi sngewsarong kum baroh artylli ki elaka ïa ka jingdon jong kane ka jingkieng bad ïa kane ka wah kaba U Blei u la ai ïa ngi, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi, hynrei kaba kham kongsan pat ka long ba ngi donkam ban pynneh pynsah ïa ka. Haduh ba ki nongwan jngohkai pyrthei ruh ba ki wan sha ka jaka ka jong ngi, ngin ïatreilang da kaba ngin ïashim lang ïa ka jingkitkhlieh ba ngin ïa long kiba leh khuid, ba ngin ym bret pathar ïa ki bilor, ïa ki plastik bad kita ter ter. Te na ka liang jong ngi ruh ngi sngewbha ban ai khublei shibun ïa i Bah Banker. I khlem pyrkhat ba kan long kumne ban pyllait official ïa kane ka video jong i Bah Banker. Te namar ba ngi shu khot ha tu ka sngi i Bah Banker ha por ba ngi pynlong ïa ka cleaning drive bad ïa ka awareness shaphang ka sustainable tourism development. Te hynrei namar ba ngi khot i Bah Banker ba in ai ka jingrwai hangto, namar ngi sngewthuh shai i Bah Banker i la leit bun ki program i rwai shaphang ka jingkhuid jingspa. Kata ka daw ngi khot i Bah Banker. Hynrei ngi sngewdon bok pat ba i Bah Banker i la lah pynban ban shna ïa ka jingrwai kyrpang ka ban dei pat bad kane ka Wahriew Tourist Spot. Nga sngewbha ai khublei ïa i shikatdei eh ïa i Bah Banker ïa ka jinglah jong i ban na ka liang jong ngi ruh ngim pyrkhat hi ban thaw kyntien kumto. Kumba in sa pyllait mynta. Te khublei shibun Bah Banker. Te ba ïa kane ka Wahriew, kane ka wah kaba la long trai da ki artylli ki elaka, kata ka dei ka elaka Sohbar bad ka elaka Nongjri. Ngi thaw ïa ka joint committee hapdeng ka elaka Sohbar bad ka elaka Nongjri, ka long halor ka nongrim ba ngin ïa pynneh pynsah ïa kane ka wah, ba ngin ym ailad ïa ki briew ba kin leh dusmon, lane ban pynïap dusmon ïa ki dohkha dohkhnat. Ngi thaw khnang ïa ka joint committee ba ngin ïada halor kita ki bynta. Hynrei kan long in advance. In advance ba ngi kwah hi ba ka jaka ka jong ngi kan long kaba khuid, kaba suba. Ïa mynta ki tourist ki don kiba la wan, hynrei kam don kum kata ba long ba ki la wan pynjaboh. Hynrei in advance pat ngi pyrkhat lypa ba lada ngi lah ban naduh ba sdang, kano kano ka kam hi ka long naduh ba sdang, lada ngi lah ban kham ïa sngewthuh, ban kham pyrkhing lane ba ngin sngewthuh shai shaphang ba ngin leh khuid, ka mut kiba hadien ruh kin kham sngewthuh. Nga kum acting sordar jong ka Sohbar Sordship, bad u chairman jong ka joint committee jong ka elaka Sohbar bad Nongjri Sordship, ba kyrteng i Bah Banker Kharkongor, ba pyllait ïa kane ka cassette kaba dei ka Wahriew Tourist Spot ha ka YouTube channel jong i Banker Kharkongor. Wahriew, Wahriew, Wahriew Tourist Spot. Wahriew. Wat pynjot, wat pynjot.